Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Ban ai jingshakri ïa ki paidbah jong ka thaiñ Warsan Lyngdoh, Phalang Diloin, Umdohlun, Rangblang, kaba kynthup ïa ki lai hima ka Khasi Students Union Seng Kmie ha ka 25 tarik u bnai Nailur 2021, ka la pyllait paidbah ïa kawei ka kali kit nongpang ha ka shnong Rangblang Sohsynniang, kaba hap hapoh u pud u sam jong ka South West Khasi Hills District. Ïa kane ka ambulance la pyllait paidbah da u President jong ka KSU Seng Kmie, u samla Lambok Starwell Marngar, ha kaba la sakhi lang ruh da u President jong ka KSU South West Khasi Hills District, u samla Forward Man Nongrem, nangta da u MLA jong ka Ranikor Constituency, u Bah Pius Marwein, uba la shah khot sngewbha kyrpang ha kane ka sngi, u Bah B.S. Lyngdoh, uba dei u President jong ka Langrin Youth Welfare Association, bad kiwei kiwei. Ha kane ka sngi ka KSU ka la pynkha ruh ïa ka shnat treikam kaba thymmai, ïa kaba la tip kyrteng kum ka KSU Lai Hima Zone, khnang ban nang pynkhlaiñ shuh shuh ha ka jingïaleh khamtam ban pyrshah ïa ka jingthmu jong ka sorkar ban khlong ïa u uranium uba don hapoh ka South West Khasi Hills District. Bad ka jingdon hangne nga sngew ban ong ba kam dei ba ngi shu wan kam kai, lane kam dei ba ngi shu wan tang ban pyndep ïa kata ka rukom kaba ngi dei ban leh. Hynrei ka jingwan jong ngi hangne ka por mynta ka long ba ngin shim ïa kita ki ktien smai ban pynthymmai ka jingïaleh ïa ka mynsiem ka jong ngi. Namar samla nga ong ha phi ba nangne shakhmat ngim lah ban tip kaei kaban jia. Hynrei kumba ka ktien hi ka ong ba U Blei u ïarap ïa kita kiba ïarap ïa lade. Kynmaw samla, wat la pdeng kiba bun ki jingshah tynjuh, wat la pdeng kiba bun ki jingeh, hynrei lada ngi long kiba la kloi ban mih shakhmat, ban ïarap, ban kit ban bah ïa ka khia ka shon jong ka ri bad jaitbynriew, kynmaw ba ka lawei ka jong ngi kan dei hi ka lawei kaba dap jingkyrmen, ka lawei ka jong ki khun ki siew jong ngi kan long ka lawei kaba phyrnai. Bad ngi sngewtynnat shibun eh ba lada ngi phai dien biang sha kitu ki snem, lehse 2007, 2008 haduh 2010, lehse ha kitu ki por ngim da poi pyrkhat ba ki dkhot jong ngi kin don haduh kane kane hapoh kane ka area. Bad haba nga peit mynta pat, hooid, wat la nga tip ba kiba bun lehse ki don ki bym lah ban poi ïa kane ka sngi ruh, hynrei ka pynrhem ïa ka mynsiem ka jong nga, ka pynrhem ïa ka mynsiem jong ngi kum KSU South West Khasi Hills District, haba ngi don ban ïaid ïa ki kam nangne shakhmat. Kumba ba ka dong ka thaiñ ka jong ngi ka don ïa ka jingïaleh kaba khraw, ngi lah ban ong ba ka challenge kaba khraw eh ïa ka ri bad ka jaitbynriew, lait na ka influx bad kiwei kiwei ki jingeh, kata ka dei u marpoh khyndew uranium. Bad nga sngew ban ong kum ki samla, ngi la ïohi, ngi la ïaid ha ki sngi ki snem kiba la leit, ngi la ïohi ba kumno ki bor sorkar ki pyrshang da kiba bun jait bun rukom na ka bynta ban ïalam bakla ïa ki paidbah jong ka dong ka thaiñ hi baroh kawei. Hynrei kum ki dkhot jong ka seng nga sngew ban ong, kum ki dkhot jong ka seng, kumba ngi la ïeng skhem ha ki por kiba la leit, ngin ïeng skhem ruh ha kane ka por mynta. Namar nga sngew ban ong ha phi da kaba burom, da kaba burom, ngi don ruh hangne ki nongmihkhmat ki jong ngi, ngi lah ban ong, hynrei ngi kwah ban ong ba lada ngi shaniah ïa ki bor sorkar, ngi shaniah ïa ki sorkar India, ngi lah ban ong lehse naduh mynno u marpoh khyndew uranium u la dep tih napoh jong kane ka dong ka thaiñ. Hynrei ka dei ka jingïeng skhem ka jong ngi iwei pa iwei kum ki dkhot, bad ryngkat ka jingsnoh kti lang jong ki shnong ki thaw, ki longkmie ki longkpa, ki nongïalam hima, ba ka la pynlong ïa ngi kumne kaba ngi long mynta. Na ka por sha ka por ngi la ju kren shibun bad ka issue uranium. Hooid, teng teng ki don kiba ong, ngi i ki bun ba kynthoh, ki ong balei kane KSU napoh South West Hills District, KSU napoh Umdohlun ki ïakren uranium shi uranium. Namar ba haba uranium la sangeh. Hynrei kaei kaba nga kwah ban pynshai ïa phi baroh khoit ba mynta ka long ba ka jingsangeh ka dei tang na ka daw ba ngi pyrshah, hynrei in writing lane ha ka jingthoh kam don kano kano ka jingpyrshang ban sangeh na ka liang jong ki bor sorkar. Bad nga la kren na ka por sha ka por, nga la pynkynmaw na ka por sha ka por ba ngi i ba ka don ka jingïaleh shiliang ruh na ka liang jong ka sorkar. Ngan ïathuh ïa phi ba ha snem 2010, ha u snem 2010, na ka liang jong ka sorkar, na ka liang jong ka AMD, na ka liang jong ka AMD bad ka UCL, ki pyrshang ban drill u marpoh khyndew uranium ha Balpakram National Park. Ha kata ka por ka don ka jingpyrshah naduh ki nongmihkhmat Garo hapoh ka jingïalam jong u Purno Sangma bad kiwei kiwei ki seng bhalang. Bad ynda kata ka MD bad ka UCAL ka la pan ïa ka environmental clearance napoh jong ka Ministry of Environment, Forest and Climate Change. Haba kut namar ba ka don jingpyrshah ki la ai daw, ki la kyntait noh ïa kata ka clearance. Ha kaba ki la ong ba ngim lah ban ai kata ka environmental clearance ban tih uranium na ka bynta ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. O na ka bynta ban ïada ïa ki mrad khlaw kiba don ha Balpakram National Park. Hynrei kaba pynlyngngoh pat ka long bad nga ju kren na ka por sha ka por. Nga ong ba namar kaei kaba jia hangne hapoh Mawthabai naduh u snem 2007 la ai ka environmental clearance. Bad nga ïakheiñ ïa kito ba shu drill hynrei kito lei ba ïoh suk ïa ka environmental clearance na ka ministry lane na ka sorkar India. Bad haba ka long kumne nga sngew ban ong ba ka jaitbynriew ka jong ngi imat, kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi imat, ka sorkar India, ka sorkar Meghalaya ka kham kheiñ pohdor ban ïa ki mrad khlaw. Namar kata kum ki samla kiba don ïa ka thymmei, kum u dkhot jong ka jaitbynriew uba don ïa ka thymmei, uba sngewthuh ïa ka longbriew manbriew, nga sngew ban ong ba ka dei ka bynta ka jong ngi ba ngin ïeng, ba ngin ïaleh ban pynthikna ba ma ngi ngin ïoh ïa kata ka kyrdan kaba shong hok kum kiwei kiwei ki para briew. Ym ba ngin shah kheiñ pohdor ha ka sorkar Meghalaya, ka sorkar India ban ong ngi kham pohdor ban ka dor jong ki mrad. Kata ka dei kawei ka bynta kum samla ngi dei ban sngewthuh. Bad kumba long mynta kumba nga ong mynne ka shu dei tang ka jingsangeh shipor, hynrei wat la ngi la kren na ka por sha ka por ïa ka sorkar ban ong ba sngewbha ban pynmih noh ïa ka kynja notification na ka bynta ka declaration na ka, wat ban pass ïa ka resolution hapoh jong ka assembly na ka bynta ban ong ba ngin khang noh ïa ka jingtih mar poh khyndew uranium. Hynrei kane ka shu kut tang ha ka jingïakren bad kam shym, bad ka sorkar ka jong ngi kam shym la pyni ïa kata ka mon ban ïada ka jaitbynriew ka jong ngi. Ym dei tang shaphang ka surok ngi ïoh ïa ki suk bakla. Ba la biang kata ka bakla. Dei ngi la sngewthuh, ngi kren shaphang ka koit ka khiah, ngi kren shaphang ka pule puthi. Bad ka top priority jong ka seng baroh kawei, ngi buh ba ki thaiñ nongkyndong bapher bapher ka sorkar ka la peit khmat ka top. Kynshem jingeh haduh katta katta. Nangne na shnong ba dei ki longïing longsem ba jynjar kin phah skul ïa ki khun tang ki por shnong. Ngi sngew shikatdei ha kawei ka bynta ba dang don kum ki skul mission ngi jaka ba ïa mynta. Ba long shi bynta ba kyntiew ïa ki community. Ba ngi ap ïa ka sorkar nongtharai ka dong ka thaiñ ka sahbiang haduh ngi khyllipmat ka bynta. Ko ki para ri khamtam ki samla, to buh khmat ïa ka bai ïa ka bai khmat pynsngew shibor shukar. Ïa tynrang lang ka seng baroh kawei. Ïa kaei ba ngi leh bad ïa kaei ba ngi tynrong. Namar ka jingdei jingbiang jong ka ri ka jaitbynriew khamtam ka jingdei jingbiang jong ki samla ngi shnong. Da ka jingsngewkhia ngan ïai ban ba la ki samla ngi sngewkhia da kren shaphang ka jingïoh. Hynrei ngan ym kwah ban ban ïa juh shuh, hynrei ngan shu ong tang kawei ïa ki samla. Ngin ym lah ban ïa plie bad ngin ym lah ban ïa peit ïa ka lashai lashisngi namar ka jingbit jingbiang bad ka jingkiew ka jingshngaiñ jong ka sorkar India bad ka India. Ngi skhem ha ka jingïaleh ka jong ngi bad ka jubab kaba ngi ai. Hot kit hot rat. Lada ïa ngi ban kyllon ka jingïaleh ai ngi kyllon ban sorkar India bad pyrshang ban khlong ïa ngi na pok jong ka pynïaid ka pynïaid. Nga kren ïa kata ka long ngi la ïohi ba la jia shiwei pat ki. Bad kaba kham sngewsih halor kane ka mat ka long ba shisien la pariah bad ka pynïatyngkhuh para mane kum ki para doh para snam. Ka don ka jingkylli ba jingmut bad ki don kiba sngewthuh kumne la sngewthuh ïa ka jingmut jong ki khamtam ïa ka khmat jong ki. Namar ka tang ka pliah ka tang shipor. Hynrei lyngba kane ka sngi khamtam ïa phi ki samla, rah ïa kane ka ruh sha ki shnong ki thaw jong phi, ki pari para doh snam. Ngim dei ban dang artatien nangne shakhmat. Ngi dei ban ïa ka la pynlong ban skhem ka jingmut jong ngi. Ban kren ngi dei ban kren, ban ong em ngi ba ngim lah ban kren. Hynrei ngim dei pat ban ïa ka wakti, ngim dei pat ban ïa pait ki para para ngi. Ki bun ki kren, ba ngim dei ban kyrkhu, hynrei ka KSU bunsien ong ïa phi, kawei ka kyrkhu ka pynsawa ïa ki kam. Kata ka nongrim jong uwei pa uwei dkhot jong ka KSU ban aiti ïa ka ri ka jong uwei. Ngi shem ba kane ka lai hima sur kaba dang kham khmat mynta, kan dei ka sur kaba peit ngor, kaba peit ka jingeh, khamtam to skhem ka jingïaid lynti jong phi. Ban nang ïai pynkhlaiñ, nang ïai wer ki samla, nang ïai khot ki samla, kynthei bad ban wan shakhmat mynta ban thrang ïa ka lyngkor. Ngim shym la ïadon, kam shym la don kano kano ka jingsngewthuh. Ngi thrang ïa ka lyngkor sha jaitbynriew. Hynrei ngi sngewthuh ka spah ka long tang shi teng por. Hynrei ka jingim jong jaitbynriew kan pynkhraw tam ka jingim jong ngi. Kata ngi don ka jingim. Nga kyrkhu baroh, nga kitbok rwiang ïa baroh ki nongkitkam. Khamtam ha ka South Western District ruh, ka nang sah ka nang mih, ka nang heh, ka nang mih ki nongïalam, ka nang mih ki khaw pyrkhat, ka nang sei ki samla ki ïeit, ka nang sei ki samla ka shutan. Ba kloi ba kane dei namar ka ri ka jait jong u. Ngin ïai long ki nongkieng hatiar. Ïoh lehse nga ju kren ïa kata ki ong ïoh hap rah suwei mo. Ka jingkieng hatiar ka long ka jinglen lade. Ïa ka por jong ngi ka jinglen lade. Ïa ka kiei kiei baroh ba hap ban aiti na ka jingkren jaitbynriew. Khamtam ka nongrim ba skhem ngi ïai long ki atiar jong ka jaitbynriew. Ai ba U Blei u nang kyrkhu baroh ïa ki samla bapher bapher ba don na dong ka thaiñ. U Blei u nang sngewbha ïa phi. Pyrshang ïa ban tylli ïa ki samla na dong ka thaiñ. Pyrshang ïa ban pynsngewthuh ïa kita kiba ym sngewthuh. Pyrshang ïa ban pynpeit ïa kita kiba matlah, kiba ym dei ki matlah, ba la shah ïalam bakla ha ki por ba mynshuwa. Te to ngin kren ïa ka jingshisha ka long kum ka jaitbynriew ngi hap ban pynsngew ïa u Jisu. Bad kata ka long ngi hap ban ïada ïa ka shlur shyiap. Ym ngi shah pynshoi, ngi shah pynthame ha ki por ba mynshuwa kiba long ki dak mynsaw kiba shyrkhei kiba la kata. Blei Trai Kynrad un ai buit ïa baroh ïa ngi baroh khamtam ïa ka ri ka jaitbynriew. Ngi nang lait ka jingeh jingmynsah khamtam hapdeng jong ka jingïaleh kaba bha. Ngi khmih lynti ba ka jaitbynriew kan ïai kiew kan ïai san. Namar nga ju kren ba ka jaitbynriew kam ju don ha ka jingïaleh, ka jaitbynriew ka don hapdeng jong ka mata. Ki bun bah ki kam kiba ka seng ki baroh kawei ka ïa. Ngi kren lei shaphang ki aiñ ki kanun kiba ngi khmih lynti. La bun tylli ki snem ka jubab ngi ju ïoh ka long ka dei tang ka jingpyntraham ki dkhot. Hapdeng ka jingpyntraham kaba kham sngewkmen ka long ka mynsiem ïaleh ka ju kha mynta ka bynta thma. Bad kata ka long ka phlang ka mynsiem ïaleh. Te halor kata ka bynta kiba bun ki jingpyrshang ban pynpait pynrang, ki bun jingpyrshang ban tan ïa ka lynti ïaid ka seng. Hynrei haba ka seng ka ïeng ka nongrim, bunsien ki shaniah ba u nongthaw u don ha syndah. Ngi ju kren ïa ki mat ki jura, ngim ju ri ban kren ïa ka hok ka jingshisha. Ngim ju tieng ban kren ïa ka jynjar shitom jong ki paralok parasam ha ki bynta bapher bapher. Bad dei kata ka nongrim ba la saiñdur naduh man ba la long nongsan jong ka KSU hapoh jong ka Blei Hynrei. Bad ïa kata kajuh ka lynti ngi kum ki nongpyntyllun ka President ka mynta, la ka long ki sha ka unit, ki sha ka district bapher bapher. Ïa kajuh ka lynti ban pyrshang ban im ha ka lynti ba beit, ban kren ïa ka jingshisha khamtam ban phai khmat ïa ka jingeh jong paidbah la ka long ha ka lynti. Kynta duwai ïa phi ki samla khamtam dkhot ba jong seng. Pyrkhat ka puson shimet shimet kum ki nongïalam. Buh jingkylli kat ba ngan khlaiñ kaei ngan long synñiang ïa ka KSU. Lyngba KSU kaei ngan long synñiang ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Buh shalor ïa ka jingtieng, buh shakhmat ka jingkhlur jong phi ryngkat ka jingsngewrit, ka jingtip ka Blei. Te kita ki ktien lynti ïa ka jingim jong phi ki nongïalam. Ba ngin ïakhun ïa ka jingim kat ba ngan khlaiñ kumno. Kam dei ka jingmyntoi jong nga jong phi, ka dei ka jingmyntoi jong ka lashai sngi jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ngin ïa long ki nongsuba kin ïada ïa ka kdew shyiap, riti dustur, ka ktien ka thylliej. Ngi dei ban hiar ban long ki nongmynta ïa ka khyndew ka shyiap khamtam ïa ka hok jong ka jaitbynriew kawei. Ngai kawei kawei nongïalam ba kwah jong ki issue. Kawei ba sma sma ki te briew. Bad wat shim ba kane ka rynsan jong ka jingtamasa. Ne ka dei ka rynsan kaba kyntang, ka kam kaba kyntang. Phi don ka hok, phi don ka mon, phi don ka jingsngewthuh, phi don ka jingshemphang, phi don ka jingsngew jong ka jong phi. Ban aiti ïa phi. Pyndoh ka rynsan. I syrwet ba na ka liang jong ka seng. Ngi la pyrshang ïa ka phai khmat sha ka dong kata. Ngi dei tang ki nongïalam jong ka kynhun ki samla pule. Ha ki tyrpeng ba rung la kit ïa shiphew lak ki. Hynrei la bun tylli ki snem ba ngi phai khmat sha ka dong kata. Ngim lah khlem da pyrshang ha ki por ba rit jong ngi. Nga dei ïa ka nongrim la saiñdur na ka liang ka Central Baptist Council. Ba da long kat long kat ba long jia kat jia. Ngin thaw ïa la ki kumno ban phai khmat sha ki ban buh ïa kawei ka kali kata ka long ban kit ïa ka pang ka sdang jong ka paralok ka sdang kata. Kane ka jingshakri ïa baroh lai tylli ki hima. Bad kane ka kamram ka jong phi kum ki nongïalam jong ka lai hima suk ban pynbha bad ban ïai pynthymmai ïa ka na ka por sha ka por. Ngim kwah ba kane ka kali, kane ka kali ban leit kai sngewbha, kane ka kali ban ai jingshakri ïa paidbah jong kane ka thaiñ baroh kawei. Nga sngew ba ki dei ki nongïalam na ka lai hima suk, na ka sport ki dei ki area. Ki nongïalam shem ba ka nongrim ka jong phi. Khamtam ïa ka pynang lah ka pyntlun kham bha ïa ka shalyndet kem khamtam ïa ki nongrim ba ki shu ju sngew na ka por sha por. Ki ïadei dur bad ka imlang sahlang. Ki ïadei dur bad ka ri ka jait ka jong kawei. Ka ma kwah ka kren khamtam phi kum ki nongïalam ka long. Phi shim ïa kine ki dor. To ai ka jingïatreilang kaba jan tam khamtam bad ki dor ba shnong. Ki seng samla, ki seng ba kmie. Ngim ju hikai ïa ki nongïalam ki issue ba kin long halor ki dor ba shnong. Ngi ju hikai ïa ki ban long ki samla kiba don ka jingkyrkhu na ka ri ka jait jong ka. Ka lynti kaba phi ïaid ka lynti jong ka jingshakri ïa ka jaitbynriew lyngba ki issue kam dei ka lynti kaba kylluid, ka dei ka lynti kaba khlem. Kaba hap ban tangkan, kaba hap ban adakar ha baroh ki ïing. Namar lada bakla uwei la kut, ka jingjah burom, ka jingshah kynthoh kan kdew bad kan phai sha ka seng baroh kawei. To pyntlun ïa ka longkor, ka jingsngewrit, ka jingkyrpad bad ka Blei ha ka lynti ba dei, ha ka lynti ba shai. Bad khamtam pynlong samla kiba skhem na ka. Ngim dei ban long ki lyngbit, hynrei ngi dei ban ïaineh sha lynti ka jong jingim ka jong ngi. Bad kata ka long ngin pyrshang ban ai kaba bha tam hangta ka ri. Ka jong nga ha kane ka por, namar ngi don ban pynskhem ïa kine ka circle jong ka Lai Hima Zone. Nga shu kwah ban pashat ïa phi ha kane ka sngi ba phi la shimti kum u nongïalam. Shibun ki jingeh kiba phi hap mad, shibun ki jingkynthoh kiba phi hap pynïaishah, shibun ki jingpynthame na ka bynta ka jong phi. Ki bun bah ki rukom. Don teng teng phi duh mynsiem noh ïa ka jingtreikam, ïa ka jingkit ka jong phi. Hynrei phim dei ban duh mynsiem, namar ngi tip ba shisien ba ngi la shim ki kum ki nongïalam, ngi hap ban mad lut ïa kum ki jingeh ha bun bah ki rukom. Nga pyni nuksa ïa lade, wat la nga dei tang u nongïalam uba rit ha kito ki por. U dei tang nongïalam jong ka unit hapoh ka Langkama unit. Nga la shimti ïa ka kam. Mynshuwa nga long kum u dkhot, lehse ngam da dei eh kaba nga hap ban shim kit ïa ka jingkitkhlieh. Ynda nga la shim kum u nongïalam, shibun ki jingeh kiba ngi hap ban ïatyngkhuh. Don ki por lei lei kaba ngi hap ban phet rieh ruh. Hap ban phet rieh na ka daw jong ka jingïaleh. Hynrei phim dei ban duh mynsiem na ka bynta ban trei ïa ka bynta ka jaitbynriew, ban trei na ka bynta ka bha ka miat jong ka dong ka thaiñ. Nga kwah ban pynpaw, ban ai mynsiem na ka bynta kine ki samla kiban sa pynskhem noh mynta. Ngi ngeit, nga ngeit ba mynta ka dei ka sngi kaba sa kynmaw na ka bynta ka jong phi, na ka bynta ka jong nga, na ka bynta baroh kiba don lang hangne. Namar nga i ba ngi don haduh lai tylli ki hima. Lai tylli ki hima kiban ïa treilang ha kane ka zone. Nga dap da ka mynsiem kaba sngewtynnat ba phim don kano kano ka mynsiem leh, namar nga lap nga i hi ba teng teng wat para ma ngi ruh barabor ngi i ba ngi shet peit khmat lane ngi don kata ka jingsngew thaiñ, jingsngew kumne kumtai, jingsngew hima. Hynrei ka sien kaba nyngkong ba haduh lai tylli ki hima, nga ngeit ba kane ka lai tylli hima ka dei ka hima Langrin, ka hima Nongstoiñ bad ka hima Nongbosohkhoh. Lai tylli ki hima kiban ïatreilang ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te lyngba kine ki khun samla ki jong ngi, lyngba kine ki samla ki jong ngi, ba kin trei kham bha shuh shuh na ka bynta hapoh ka shnong ka thaw. Nga ngeit ba kiei kiei ki jingtreikam ruh, kano kano kaba ngi shim, lyngba shim ïa kaei kaei ka rai lyngba kaba phi ïasngewthuh jingmut, phi ïashim da kaba phi ïadon lang ïa kaei kaei ka jingrai da kaba shi jingmut. Te ha kane ka por na ka liang jong nga, nga kyntu kynpham na ka bynta jong phi bad ha kajuh ka por nga kitbok kitweng na ka bynta jong phi ba phin nang trei kham bha shuh shuh.